Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe ni kisam larang ba kadong katan pen ursla. Henne kasngi habekren halor ka jing tua kendau hasilenter kisurang kabala penthut ya kayat ka yang jong kisam la pule. Ula pen pau ya ka jing sngosi baka company basna ya ka ni kasurang kamshem la pen kloi banwan yarap ya kisam la pule ki basakun nakadau jong ka jing tua ka kendau. Nakaliang usam la edaman kongai ula ya thu baka dau baro kadai na ka jing jur uslam naduk menen haduk menne ka stem. Kani ka jingjur uslap kalawan ra ya shibun ki jing ya ki balet bawan khamtam ya ki samla puli ki balet tho exams batru ya ki kaliket nongpang shu ulaya thuru bana kalyang ka jong u marmar ula pentep syaka disi batru syaki por pulet ban yaram ya ki basa kot khnang baken la ban let tho ya ki exams ki jongki Habidi berkali ke jingtua mentaka sengi hagini kita area gijongi kabomot ka penuslat ter karangan bat syadu syaset bakon kani ka jingtua mentaka sengi kedai ka bala khamjur banya compare bat hagini kisengi ke ba lenyo te kadawi kalong ba ka jingtua jur pat kedai lamba kani ka jingti ya kani ka surok national highway gijongi lingba ban penhe ya kani ka Shillong ngi syadu penusla lingba kani ka surok hakaba nakaliang jongi ki pai ba khamtam kompadi nakliang jonga komu batri kampai ba hakani ka than ke dong ka than ke jongi hoi hakini ki khindiat snam bat khindiat nai bala le nakliang ke jongi hau to kapor ha bangadang don bat kaseng nga la don ke jingya shong ke jingya perkhat nak banta kani ka jinglong jingban jogani ka surok khamtam hakabai dei bat ka jing wan uni ka liur ke jongi seni ka than riwar ke jongi namar ba komai tip hiba ka than riwar ke jongi hakapor liur ka jingjur slap kalong ka bashir khai ka bane daki tayo daki banai te menta ka jing slap kamdei ka kamdei ka liur ka bi ong mentama kampadei ka poliur kadang dei tang kapor ka ba ka uslap u badang wan ula banrang no ka din sising asngi ndrai ka ni ka jing tua ka ba mentangi yoi khamtame syakani ka thain riwar ka jongi ha ka ba syaka lan jong ka set bakon chene sya set bakon ngila bandong ba hoi ka jing tua hakipor ki ba mensyua bat hakini ki khendiat sengi ki ba lep ka jing tua ka dei tang syani ka thain rangan ndrai ka pasusi kalong ba ka jing tua bat ka jing julor jong ka khendau bat ka jing sakut blok bat ka jing dap jong ka hakinala ka dei syakani ki thain set bakon ha ka ba nakaliang ka ni ka surak ka pentrei namar ba ki pentrei tang ban syu pendap ya ka khendau ha surak kim syam la chna ya kanala kim syam la pelat ya ka bakan yat syaki jaka baka di banyat ndrai ki la syu set sebab ka pelong ya ka ni ka surak bakan dap khendau bat kumju bakan tua bat khamtame ka jingjur uni uslap ho ya kamariang ngimla ban ong ban khang ya to uslap lani ya kata ka ban ong ban sange uslap ndrei ngi ba ka thandriwa ka jungi ka de ka jaka ka bajur bha uslap te ka jingjur uslap menen bat menta ka sngi ka along ka ba palat bat ka ba syirkhai hadu kata ha ka ba ki ki wa ki surok ki lenti ki singking kidap da ka kabab susi shushu yanga khamtame komunong yalam pai ba syakani ka dong ka than ka bangai kendu mena step ya ki khna puli ki samla puli jongi ki bamut balik tho ya ka exam matrik ke jongi syapenusla bat syalang kerdem ki penusla kam judon ka blok kam judon kandu ka jingtua lain no khendet kan soj hang niang tai ka don ka jingtua henrei kamlong ko malong menta ka ba pen sakut ka ba pen thut ya ki kham samla puli ki jongi nakabenta bakin tho ike exam minne kasngi syapenusla bat syalang kerdem ki babun ki samla puli jongi minne khamtam ki patho matrik kila sakut no shitenlanti habaki wan kiu nakani ka thain riwar ka jongi balik tho ke exam ka jongi kene kadai ka ba nagaliang ka jonga kum usamla rangba ubadon nakani ka dong ka thain ngadon ka jingin kli nakabenta kani ka jinge jong ki samla puli jongi khamtam kani ka jingjia jong kani ka kani ka jingjia jong kani ka jing syak tua khendau hakini ki thain set bakon ka ba penjenjar ki samla puli jongi menne ka step haba ki kio nagaliang jonga masendia ya kani ka jingjia ngala phun syai deputy commissioner jong ka East Khasi Hill district banyakran halor kani ban nagaliang jong EDC ila pha udwat ka jing pentip syai SDO bat syaki police department bakin yarap ya kini ki samla puli gi jongi bankit lani ban yarap ya ki bakin poi haki jakarta exam gi joki
Nakaliang juga ngasongu ya EDC bai la shimkhia ba nakaliang jong ki police department bat kumju nakaliang ESDO Henry ka ba wa shishu bangan penpau hakani ka por kalong ba ngikwa ro ba nakaliang jong ka tanat ka sarkar kan penkre ya kilat jingada bat kilat jingarap nakabenta ki brio ki jongi khamta me ya gitu ki bapang ki bastom ki long ke jongi ki ba armet bat kumju ro ki samla puli ki jongi ki badang tho ya ka exam hakini ki si ki bansawan te kumbangin supan pau susu ba kajing long kajing man bat kajing tua ka bajur hadu kan ikan de kadai na daw jong kajing lasting jong kan ka company kumbang la ong ep ba kamen shwa ngala ujor sha USDO jong ka civil subdivision Penursla ngala ujor yakini kijing ba andal awan kan ka ayom slap ba kan ka jaga jongi kan salong kaba shitom bat kaba yakini ki surok lada ki kimla ban pendat lani kimla ban yada ya ka jingtuj bat ya ka jing silai jong ka lengbau slap hakan ka than ka dong ka jongi te nakaliang jongi ke ka nakaliang jonga kum nong yelam pai ba hakan ka dong ka than ngapen pauro ka jing songsi ya ka jing lasting jong ka company ka ba pentre ya ka ni ka surok bat khamtame ka jing pen pau ka jonga ka longro namar ba ngiyoi ba hadin bala don ka to ka jing tua ka khendau hadin bangi la don ka to ka jing silai jong ka hakinala bat hadin ka jing don ka jing khanglenti bat ka jing bom la ya ki pai ba ki jongi tanban ka ni ka company kadang penslam ban weng lani ban penkendria ya ka ni ka khendau ya mau te ho ngisutu bana kaliang jong kamariang kala penjulor kat ni henry ngiyoi ba ka company hang thiru ki bun ki tiar kum ki JCB kiwei ki tiar ki bakila ban tre Henry nyo iba maki menam step gila don ka complain nyo baje kat bagi ki company ki wan ban rat lani ban pen kenria ya ki kendau ki mau ki siap hadu ka por ko bakhandai baje kene gadai ka jing lasting jong kini ki company tena kaliang ga jonga nga kentu ya ki bor ki bahalor khamta me ya ka sarkar jela bat kumju na ka office jong DC jong ka is kasihil ba inshim khia ya kani ka jing jongi ki pait ba ki badon cheng ni ka dong ka thain namar khamta me hakini ki sngi ki ba ki samla puli ki jongi kita don ka exam ngakwa bakin namdon kanu ka jing thut ke jing ka lenti bat kanu ka jing wit jing wa na ka banta juki na markum ki samla puli ladang idon ka ni ka jing ka lenti lese nginsa ndal poi ha ka exam hall la ne ka jaka bagi tho exam kinsa klet la ne kinsa don ki jing yaknu jing lada nakaliang jong ka department jong ka sarkar bat kumju na kaliang jong EDC ikerpat be inshim khia yakani ka jing jong ki pat ba bat khamta me yakitu ki brio ki bapang ke bestom lengba ka ni ka surok ka ba ya lengba she ni ka than dik wi jongi